ublay ulong mensim bat kadai yang ikum ki bangait ban mani haka mensim bat haka jing shisha haka paningkong jong gani ka jing syakri ka jongi ngimlak lam dapan pau ka jing sngungu ka bakrau ya ublay ubla penla yangi ki khun samla jong ka kerdem Christian Endeavor Society ya ka bangin yo ya ka nikalat ya ka ban rakhi ya ka nikatayo ka bakerpang kaba karibhoy sinot si union hi baro kaway kalapli kalat yangi ki khon samla ki badon haki society ki baper ya ka bangin rakhi bat punan burom ya ka kerteng ka baim ka jong blay lingba ka nikatayo ka bakerpang ka kerdem Christian Endeavor Society ka ai khu blay kerpang haka kerteng ke bat hiang tam jong turai bat nong penim jongi Yesus Kristus ya baro kitu ki badan ya kaban sengap bat syashkor lingba kane ka online service haka baydei bat kane ka jeseng pli lani ka jingkren lamprang halor ka tim ya ka ba ka sinot hi kalabu toy haka jing shisha kan jen dalalong ka jingkemen ka bakrau bakum upat lang jong ublay nadu ki hep ki barit ki khon samla ki long keme ki long khpa bangin ya don lang ha ka ying ka bakentang ka jong ublay ha ka bakum ka ne ka por ya ka bangin yo ya ka ban rakhi lang ya ka ne ka jing sedang jong ka ne ka jeseng youth week ke jongi Henry Kamlong kumta nakidau ki bamlakyar kubangi baro ngiatip bah namar kane ka khlam COVID-19 ya kaba kum ki banget ngihap ya kaban ino ya kiniki jingeseng ke jongi namar hakabayada nakajing sapriang jong uni ukhyang jingpang henry walada kalong kumnuru ngipen pau ka jis ngungu ka bakrau yoblay ubala penjalong pat yang isa sisin pat link baki social media link baka YouTube hakabang yo kumni ya kaban syakri lut dakaba pensawa ya ka kerteng ka baim ka jong u link ba hakabakum ka ne kapor kumta nakaliang ka society ngakhot ngayawer ya pibaro kibadon ban pet ya ka ne ka jing syakri link ba ka ne ka YouTube ya kaba pen pelet jimut pen puson lem hakabai dei bakane ka jingkran play ya kane ka team ya kaba ka sinot hi kelabu ka team jong karibhoy sinot si union kabalong menta usnem hajar arpo kalong syapang ka jinget ni kermen skem ba ublay undor rengkat kabakum kene kapor nadu kabas dang jong ka jing syakri ka jongi hadu ka bawai no baki ki bangin pendep akan kapor kinlong ki babiang hun bat ki bayat bet ya reti kadalong ka jing kerhu yanga yangi ki badon ya kaban syakri lang hakabakum kene kapor tunginya phai sha ublay haka jing duai atrai ba ublay say sisin pat ngi penpau ka jing sngungu ka bakrau eme iya ka balam sya yangi ki khun ki jong me kumni bangin ya don hakane ka ying ka bakentang ka jong me iya ka ban syakri bat mani bat penon burom lingba hakabakum kane ka por hakabas dang jong kane ka jingkren pli iya ka thim ka balong able bi ka wene ki program jong kane ka tayo ka bakerpang hadu kasngi ublehi bar okawe nginget scam able bi mamendor rengkat ling baki bentak baper ki baper nadu ka basdang hadu ka bawai no able bi baki ki bangin pendep akan ka por able bi kin long da ka jingyalam mensim jong me ka dalong ka jingkerku yang ayangi babakumta atrangila ya ka baniyat ban im ban yeng ban syakrik hamba hakipor ki bandangwan ka burom ka jingungi aisheme na bakini bo impan kerteng bat hiang tam jong turai bat nong penim jongi Yesus Kristus. Amen. Hakani kapor ngat skobhaban kerpat ya ki khun samla jong ka society bakin wan syakmat ya ka bakin ai ka jingruai penrhem mensim katu kat neteli bat hadin kata
ngat skobha ban kerpat kat kum ka program ya i Mr. Jordan Maring ba in yarap hakaban puli nak ketin ka jong uplay bat kum juru ya i Miss Imar Bakenti ba in yalam yangi haki jing duai. Go
Haswa bangin yo ek jing duai ngan pule pensengeu nak ketien ku khu jung blai ke bangila ban syam na kasti upol syaki hebru kalnong ke bakat wei kat ke banikong bat na ke gospel umat hayas kalnong ke bakandai kat ke ba arpeu hadu arpaar kikintien ki bang kumni te ke jinget kalong kata ke jing sengeu scam ya kita ki ya ki bangi kermen kata ke jing tenju ya kita ki bom yui hakmi ru kabriu ke ba lapang misnam kat arsnem kalawan hajan nasyadien bat kalakta ya kermiang ke jankup jong naba kalaong halade ladangan syuyok ta tang ya ke jankup jong ngan sakya ujisu te haba ulapai bat ulai iya ka ulaong to kermen ko kakun kajinget jumpa kala penkya yapa kata ka kentai te kala kya naduk ta kapor angin pendam lang hok blai jing duai ko kpa jing yu bah beneng long bakhut ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong me bat long ke man ke jong me hak ndau kum bah beneng trying wan ban aingu ye me ko jisu be lengba ke jing isnei ke bubun sertap ke jong me ko pa ke bayai tut nya ke khat ke jing isnei ke jong me ko try ya ke ban penyo ingi kum ki khun samla jong ke balang kerdem society ko try ban rakhe ya ke ne ke tayo ke jing lek men jing kum ki khun samla ko try ke yut wek ke jong i try ke de ke sngi ke beningkong ya ke bengin sedang ko try ya ke ban pen kraw ya ke kerteng ke ba im ke dan bor bat kraw bor ke jong me au blai ya rap namar kata ko try be ki baro ki bangin le ko jisu be kin long da ke jing yalam jong men sim ba khut jong me om da ki be kan ja prathai ko pa hendrai da ke jing isnei be ke jing ten lenti ke jong me ya lam yingi namar kata bat sat yingi da ke snam ke jong me pen kentang yingi na du nong shimbenta baro ko try isnei ban ai boringi bat penshat boringi ko pa ya lam bat hikaingi ko jisu ba ye khnang bangin nang ko pa kumno ban pendon burom ya me hakipor baro jong jing em ko jingi try ba bah kum ka sinot si union ko jisu ba ye kalabu ya kani ka them ke jinget ko pa isnei namar kata au blai ba kani ka them ko try kan long ke jinget de shisha ka bas kham ko jingi kum ki khon ki jong me ya me ko try ya rap yingi ko try ngi long ki batlot ki baswai ki badap shibun ki jing duna ba ki jing bom hok ki jongi ko pa ndrengi aingu ya me ko jisu ba ye namar ngi shania ha me ko jisu bat ngi it yala di ha me ko try ya ka ba men penyat bet ya ke jing em ka ba man la ka sngi ka jongi men ino ingi try tang jing start briu be jing champang jongi ndrai men tap ingi da ka snam ka jong me but men pensat boring ko try kan ti ya ki jongi lingba kan ni ka them kan long ka jing hikai ru ko jisu bi jonga bangin nget ye me da ka do not baro ngin wan hak mat jong me ko try bangin na don ru ko try ka jing mot ka bas khem ko pa ba kum ki khon ki jong me ka thong ka jongi ka long ya ka jing em ka bom jukut ho try ngim la ban yu i ka ta ko jisu bi jonga hendrai di tang kata ke jinget ke bangi don ke bat penyo ingi kata ke jing em ke bobom cukut try ba bah ba koridor kur khuru ko jisu bi jonga yo shakri ujong me uban sapli kan ka them kan ni ke janmet ke bamenta try ubriu ulong ayu ko jisu jonga isnei namar kata pen kentang yu ko pa baki ke baro ko tribe un mat phang ha kan ni ka klip mat ke bamenta ko jisu kan da long ko pa ke jingker khu ingi kum ki khon ki jong me kan da long ke jingker khu ya baro ki para samla ko try om tang ki badan hapo jong kan ni ka yeng ka bakan tang ke jong me hendrai ling ba kan ni ke youtube channel ko try kan long ke jingker khu kita baro ki ba shashkor ko jisu ba pendon burom mi ka kerteng ka ba imbat ba crowbor ko jong me try de shisha melong ublei balong unong pen im ujongi ublei ubam juk henyi ke jing bam hok jongi baro i wan hak mat jong me try kumbangi long try ngi da kerpat ku jisu be ye kini ki kentien ki belapan sngeu kini ka poru ko pa to ai bakin yo shong ha ki do not ki jongi ko try bangin tiap ti ko try ba ka jinget ke pen skam ye ka jing em ko jongi ko try ya rap ru ko jisu be ye bangin long kum kata ka kena ko belapang mi snam khat ar snam ko jisu be ye to ai ba ka jinget ke jongi kan pen
kia ingi bat kan pen kia lut ya kita baro ki badon habakum kan ya kapor ko trai ki badon hapdeng kan ya kapor ka minta ko jisu be ka por jong kan ka klam covid-19 ko trai ngada duai leng ba ka jinget ke jongki ko trai kan pen kia iki babaro ki men sim ba kodor ko trai om tang ha ka met kin yo ka jing kia ko pa andre ha ka men sim ru kin yo ka jing kia ta iki ko jisu be jonga ka dei ka por ka jong me ko trai kur khu na mar kata ko trai bakin yo tep bat yo yang ya me kum unong pen em u jongki ko trai ba leng ba kan ni ka yut wik ko jisu be kum baki khon jong me ko trai ki kan tiu na mi ka kerteng gu jong me kan long ka jing khui kita baro ko pa ki badon hapdeng ki jing le ki badon hapdeng ki jing pang ki jing shutom ki badon hapdeng ki jing kut lat bat ki bor jong de ka perthai trai tu isnei ko pa ai bakin phai shame da ka dot nut baro ko trai bat kin nget hame ba me ko trai man ai ki ka jing job ka jing em man ai ki ka jing pen khia man ai ki ka jing suk men siam bat man ai ki ka jing kerkhu ka ba palat i ka jing shampang jung ki kum ki breu ko trai siam mi ka jingu ba ka brom shala de trai isnei ben don ringkat na du bas dang jong ni ka jing syakri jung i hadu banda wai no jong ka ki ai baro ngi buti hame ko trai namar melong ublei ujungi ubadei ban yo la ka jong ko brom siam ko trai ka jingu brom shala de teng jisu de uju nen menta ngapa ni kini baro amen. Dia akan nekapor ngan sekolah bahaban kerpat ya kikun samla jong ka society bakin wan syakmat ya kaban ai ya ka jingruai ka ba kerpang bat kat ba kikun samla kidangi ai ka jingruai ka kerpang inyo ya kaban lum ki jing aingu bat hadin baladep ban lum ya ki jing aingu ngan kerpat ya iwe ni kikun samla kata i Mr. Pin Klein lamare ba in wan syakmat ya kaban pen kentang ya kini ki jing ai. Jingin pendem hablai jing tuai ablai bok pa jingi ba peneng ni wan hajan jome kadang si try isne ka bandar kat bat ngi kum ki khon samla ki jome ni wan hang ne ban syakri ban pendon burom ya ka kerteng ke jome ya lam ngi try na du basdang hadu bandawai ki jongka ki baro ngi chane scam ha ka kti ki jing penya ki jome try isne ya kaban kerku ya gini kijing ai ki palano na kiti ki khon ki choma na kajing isne ki choma na kajing kerku ki choma ki lana ya kaban no syaka kam ki choma khnang ba society ki choma
kan la ya kaban pentelon ya kekam ya kaban penbet penbiang ya kijin don kam try ngim don ban ai ham ya shim dang kijing duai bat kijing ro kijunge nabangi pan kerteng jome Jisu kini baro amen. Tetu blen kurku ya piki kun samla ki bela ai katu ka jingruai ka bakirpang. Tu bleu nang ai pika bor bat kasap ya ka bapila ya ka ban pedon kam hok ya ka ban pen kraw ya ublei ling ba ki jing syakri ling ba ki sap ki ba ubleu la ai hapi. Mentapat ngilapoi sya ka por ka bakong san ka benta ka bakong san bat kata kalong ya ka ban sngap bat syashkor ya ka jingkren lamprang halor ka ne ka team ya ka ba ka ribhoi sinot si union ka labu bat kata kalong ka jinget te hasua kata tu nginyar wai lang katu ka jingruai ka ba shispa saupho bat shispa life khandai bible banga it kalong ka ktin ublei kaya lap yu Jisu nong penim ka perthei. Kathim jong ka youth week jong ka ribhoi sinot si union mentaus nem kalong
ka jinget. Kalong sisya kabadai por ya kaba kum ka sinat ribhoy si union kabu ya kanika team. Ladang ipet hakini kisngi ki bamenta ngiyoi baladadon ka weipat kabadon kam yanga yangi ki bakhot bat ki bakam yaladi bangilong ki khun Kristan kadai ka jinget kalong kawei nakimat ki bakong san haka jingim jinglong Kristan aingu namar kata habangiyo ya kanika team kabapenken mau yanga yangi kabakumnu kata ka jinget kabangidon ya kaban habangidon ya kaban syakri ya ublay ngadon hang ne lingkot ya kaban ai ya ka jinglek kren lamprang hakabede bakanika team syapang ka jinget don sautli ki benta hakabangi kwa ya kabangi kren bat ya puson hakane kapor kabaningkong ka jinget kadai kata kajing sya'nia alut lani kajing IT lut ha ublay kabaar kajinget kayalam lani kara yanga bat yapi palat banya kabangi daki khmat ki jongi palat banya ka kabangi asngau daki skor ki jongi palat banya ka kabangi kta daki kiti ki jongi kabamut kajinget ya ki bam yoi kaktin ka jong ublay nakashiti jong upol syaki Hebrew kalenong ka bakhatway kadkhot kabaningkong ka ongkumni te ka jinget kalong kata ka jing sngus kem ya ki bangi kermen kata ka jing tenju ya ki bam yoi kani ka jinget kalong ka bapla hadu kata bat detang ki bamat ya ka kisngothu bat shibun ki beriu ki jong ublay kilayo ya kaban mat ya ki jungkular ki bathiang de habakilanang ya kaban pentrei ya kani ka jinglong jingim Kristan bat kata kalong ka jinget haka gospel jong Yohanes arpho arphandai utrai bot nopenim jong u Jesu Kris ulakren syai kedar hau Thomas ubolong usenran jong u sengap u ongkum ni sukti kita kibam shim layoi bat kibanget penban kabaar balai ngidon kam ya kaneka jinget don sautli ki balai ngidon kam ya kaneka jinget kabaningkong ngidon kam ya kaneka jinget namar ba kadeka jingkhot jong utrai bat nong pen im jong u Jesu Kris haka gospel jong Yohanes kalenong kabakhat saw kadkhot kabaningkong uong kumni yakisenran wat khi khuslai nakadonut jong phi donget phi haublay donget hangaru kabamut ba utrai Jesu ukren syai hakisenran bawat khuslai syunget bet hanga namar ba day mga ubalong kalenti sya ukpa omdan ubala banlet sya ukpa henre tangidak tang danga ngalong mga kalenti kajing bat kajing shisha kabaar balay ngidon kami kajinget namar lingba kajinget ngiyo ya kajing kababam jukut haka gospel Yohanes like hat riu kababaro ngetip bah kabalong kadkhot kabadon kam bat kata kalong naba ublay ula it kata ya kaperthei kat ba ula aitino ya lau khun balakha marwei ba u ru ubanget hau om jotshu henrei unyo ya kajing kababam jukut kabapen hang ni baladangi dei ya kabanyo ya kajing kababam jukut kadon kam yang ayap ngi bangin yo ya kaneka jinget banget hau namar detang mau ubala ban ai ya kajing kababam jukut kabalai balai ngidon kam ya kajinget namar ba lingba kajinget ngila ya kaban pensngobha ya ublay ladadon ka weipat kabangile ya kaban pensngobha ya ublay omdei da kajingit omdei da ki kam kijongi
Henry ka bau blei udawa nanga nangi kat kum ka shiti upol syaki Hebrew katway kat khot ka bahan riu ka ongkum ni. Henry klem ka jinget omla aban pensngo bahaya u. Namar ka day ya uta ubawan hajan ublei ban nget ba udon bat ba ulong uta uba ainong ya kita ki bawat ya u. Ka ba pen ihang ni ba ublei usngo bahae ya kita ki banget ki jong u bakin don hajan jong u bakin wan hajan jong u bakin tip bat bakin nget ba udon hajan bat ba ublei om tang ba usngau bhae henre u ai ru ka bainong ya kita ki bawat ya ka khmat ka jong u ai ya ki jengkular ki babang ki bathiang ki bangimla ablei ban mudur dakane ka jingmut jing perkhat ka jongi ki jingkular ki balong shalendet kil o kataken ka di kukular ka ba ublei u a yang abe yangi ladangi don ya ka jinget ka ba pensngobha ya u bat ka basaw balengi don kam ya ka jinget namarling ba ka jinget ngila ya ka banle shibun ki ai palat ya ka bangi sngotu palat ya ka bangi sngotu ha ki jingmut ki jing perkhat ka jongi ngila banle ya kata ngiken mau yo tra Jesu kaladon kapor ka bauong ya kisenran shisha nga ong happy ladap hidon ka jinget bat phim sngow artatin phinom le tang ya kata ka balale ya utau ding dumbur henre phinong haune ulum long balarat no bat balano ru syakaduriau on sale kumta ngiken mau yo tra Jesu hadin ba watso nau ding dumbur hapdeng ka jingya lenti laong ba simso ai bat kumta ulatim yau nau dingbur bat uneu ding dumbur ulayap terkong hangtahi kala penlengo lengan ya kisenran kibalakli kibalai keren paramaki kumneu kane kala banlong kumta utrai Jesu ulak keren syah kisenran baladak pidon ka jinget pila banle palat ya kabal ngalale menta lada piong daka jinget ya uneu ulum tolong balarat no bat bala shop no syaduriau on sale kumta bat syu utara Jesu ong kisenran balada piduai daka jinget tike ke ru ka bapipan pin sayo pediang dashisha kumta kalong kabadon kam yanga yangi bangin yo kane ka jinget knang bangila ya kabanyo kane ka jingem ka babam jukut kabangila kaban pensngau bahaya ublei bat kham tam bangila ya kabanle ki bakrau na kabenta ublei mentapat nginia pet ya kamat kabalai kumno nginyo ya kane ka jinget kabangi angnut baro habangila tip ya kikular ki baskem kikular ki bathiang ki ba ublei udon ban ayang ayangi banyo ya ka jinget kadon kam yang ayangi ya kaban sngap bat syashkor ya kaktin ka jong ublei rom shipau khatnyau kumtati kata ka jinget kaja nakabasngau bat kata kabasngau da kaktin ublei ken om tang kata banyo ya ka jinget kadon kam yang ayangi om tang bangin syusngau henre ban pediang ru ya ka shiti upol syaki Ephesus ar kad khot ka bapra namar da ka jingai lapen yapi da ka jinget ken kataru om napihi henre kalong ka jingai ublei kabamut ba ublei ula ayaw law khun bala khamarwei ban penim yanga yangi kibadon hakane ka perthei ba da ka jingai lapen yanga yangi da ka jinget ken bat kumtangi pediang snobha yakane ka jingai ka ba utrai Jesu ula ya ladi dak basyayap halor kading pna bat om tang kata banyo ya ka jinget kambiang tang ban syusngap kambiang tang ban syu pediang henre ka don kamru ban le kaktin ka jo ublei hakashitiu Jacob iwe ar ka ongkum ni titulong pikinong le ya kaktin bat om tang kinong sngow dak basyukor no ya ladahi kabapen ihang ni balada day bangin yo ya ka jinget ka baskem ka jinget ka bapura om day tang bangin syu sngap om day tang bangin syu pediang henre ka don kam yang ayangi ban le knang ban pen shisha knang ban pen tikana bakata ka jinget ka banginget kalong om tang bangin syu hun tang
haladihi henrengi don kamru ban le na kabenta kaburom kajong ublay. Kamat kabasaw. Kumnu bangin san hakajinget. Ngatharay baro na nga nangingim syuhon ban syuyo ya kaban pediang. Ya kaneka jinget kaba ublay ula ayang ayangi. Kaya kabangi kuwa akalong banginang san. Kumbalong ujing tung. Bansay kisla bajerngam. Bansay kiso. Kumtaro kadon kam yang ayangi. Bangin san hakaneka jinget. Kabalong siya kajingdap rin yang jong utray. Ba't nong paniim jongi u Jesu Christ. Kabaningkong ladangi kuwa ya kabansan hakajinget. Kadon kam yang ayangi. Ya kaba ngin puli kaktin kajong ublay. Iway Petros RR. Kum kikhunlong badang ka topin kuwa hir ya kabasngur kadut kabadaymensim knang papinyosan daka siya kajing pinim. Kabaar pat ladangi kuwa ya kabansan hakajinget ya kaban pensngobha ya ublay daka jinget kadon kam yang ngayangi ban pintre kam ya kaneka jinget kaktin kajong ublay hakashitiu Jacob kalenong kabaningkong kat kabaar huar kaong titulong pikinong le ya kaktin bat tang kinong sngow da kabasyukor no ya ladihi. U Jacob ula batay syay bahang tu. Uong balada kidon ki parabanget kibalap ya kiwaypat ki parabanget kibadon hapadeng ka jingling khut kibadon hapadeng ka jing tengan kadon kam ya nga yangi ban le tang ban syunget ban syuong ya ki tu pen saat batu pen kedang henry kadon kam yang ayangi bangin le da kabangi ai jing bam yaki da kabangi ai ki jan ki nek ban pen saat yaki bat habangi le kumni kabamut kane ka jinget ka jongi kalong ka jinget ka badapura tang da kabas ngau henry da kabale bat bakumta la ban ong baka jinget ka jongi kalong ka jinget ka baskem namar kaktin ka jong uble ka kalakren syai ladakam don ka jingle kabamut ka jinget jongi kalong kabayap kumba kamet klem ka mensim kalong kabayap kumtaru ka jinget klem ka jingle kalong kabayap bat kabaar ladangi kwa ya kaban pen bansan hakane ka jinglong jingim kabadon kam yangi kum kikhon kristan kadon kam yanga yangi bangin pen skem yala kajong ka jinget hakashiti upol syaki kolosai kad khot nriu nyau ka ong kumni namar kata kum bapila priang yau Christ Jesu uba utrai kum tato ya hau bala pensu thiet ya phi bat bala yai te ya phi hau bat bala penne skem ya phi haka jinget kum bala hikai ya phi ken phi daroi kerhai haka da ka jinget da ka jing aingu ka bakhot yang ayangi ba kadon kam yang ayangi ladangi kuwa ya kabangin san hakane ka jinget kabadon kam ya kaban syakri ya ublay kadon kam yang ayangi bangin long ki basu thiet kumbalong ujing thung ubalapan su thiet ya ladi haka khandau ban yo ya kasbo ban pen skem ya laki thiet ban sei kisla ban sei kiso kadon kam yang ari ngiru bangin pentre kam ya kane ka jinget da kabangi pengam haka ktin ka jong ublay ngikin mau ya kisenran hapadeng ka jingya lenti ka jongki halor kaling ya kabakin ya na kawai ka jaka sya kawai ka jakaling ba kaduriaw Galilaya laya thu ingi hapadeng ka jingya lenti jongki kumta kat ba Jesu udang yo athia hatdong jong kaling laong bakalawan ke eryong kabajur kat ban penkelon no lane penkelano ya kan kaling kabakisyong namar ka kaladap halor kaling kisenran kiladap da ka jing syapting kila kersiu ya utara Jesu bat u Jesu marmar kumtahi ulakhi ulasneng ya kana kaleer ya kana ke eryong bat kana ke eryong kalalong kabajay-jay bat hadin kata ngap kaktin ka jong ublay ka ong kumno u Jesu ukran siya ya kisenran balay ba pi syapting hatu pimdon mo kana ka jinget nganang perkat papilong kisenran ki jonga ki bayayat rengkat lembat nga penban habawan kini ki jing ki bawan kini ki jing at pelung hakapor banga ngadang yap yo tia henry pat pidap da ka jing septing bat papila kersiu yang
Kabapen I bapim don ka jinget kendiat ru. Haka gospel jong u Lukas letu yang I kaju ka jingja utra Jesu ukran yaki uong hangno pibu ya ka jinget. Babaro asikata piyabut yang pi ki kamba ki jonga. Hendrai mentah syanu pibu ya kata ka jinget. Kabapen I hang ne baki senran peleng onda habawan ki jinge onda habawan ki jing tinju ki basisha ki syem ya ladi bakim don kendiat ru ka jinget. U Jesu nang no uyo I bakim don ka jinget na ka jing syep ting. Onda baki senran kila syep ting kila kiyu tat ka jinget ka jongki laong ba kaladu no. Bat mentaki ap satang ya ka jingyap. Hendrai utrai ba no penim jongi ukran syai. Uong ba ka jingim ba ka jingyap. Kamsyong ha ka eryong, kamsyong ha ki ege jong ka pertai. Hendrai ka syong ha ki kiti ki jonga. Namar kata peleng hang ni ki senran ki kendit. Bar ki sngotu peleng. Ba baro asikat ta ki but ya utrai Jesu da ka jing sirhem. Ha padeng ka jinglong jai. Hendrai menta hapat habawan ka ne ka eryong peleng ki syem bakim don ka jinget kendiat ru. Kaya ka bangamut banong kalong bakum ki khon samla Kristan. Ling ba kaneka team ka khot yang ayangi. Bangin don ya kaneka jinget ka baskem. Ha pedeng ki jingkela jong kapor. Ha kaneka snem arajar arko. Ha pedeng jong ki eryong ki babe. Lakalong ka jingdo kam. Lakalong ka jingpang. Lakalong ki jingkuslay. Bat kam tam Ya ka bangi mat. Ling ba ki di ki benai ki baladep. Bat kata kalong keklam COVID-19 kebabaro kat siapa pai ngidu jingkermen ka jinget ke jongi kalarit ria bat lesi kamdon syu kata ka jinget kat siapa pai ngi asngau betang ya kata ka kubor balano kan pli ka ying mani kabaki snau tu hapadeng ka jing syap ting hapadeng ka jinget ke jong ki kabarit ki snau ba ublei udon tang ha ka ying ka ba kentang ka jong ublei ba onda ha bangalet sya ka ying ka jong ublei sa sisin pat on penrehem ya ka jinget ka jonga hendrei ngaong ya pi kalong ka babakla ublei jongi ulong bakrau kata-kata ublei jongi ulong ubadap ha ki jaka baro om tang ba udon ha ka ying ka ba kentang hendrei hangnu ha bangia seng ya ka kerteng ka jong u la datang iway na arngut la haki kam ki jam haki ying ki sam hangno ublay udon ringkat namar kata ka khot yang ngayangi bangin yit bangin tenju ya ladi kumba upol ulatho sya ki ka shiti sya ki korean ka baar uong kumno uong ya ladi tu yit ya ladi pitu tenju hatu pidon ne em kane ka jinget kumba utraji suru ula keren yek senran hangnu pibu ya ka jinget u Jesu ling bakan ka timru u khot yang ayangi ling bakan ka snem hajar arpo habangi don ya ka ban ya keren ban ya puson ya ka jinget bangin yet ya ladi hangnu ngibu ya ka jinget ngidon ne ya ka jinget hapadeng ka jinge bat ladangi ong bangi don kadon kam yang ayangi bangin sei madan ya ka bangin pentrei kam ya ka bangin le kumbale Kibriu jong ka jinget ki bangi syema ka tin ka jong ublay kum unowa u Abraham ki bayat da ka jinget ki bale da ka jinget ki ba pendep da ka jinget bat ba ki jingkular ki ba tiang ki aija ha ka jingim ka jong ki namar kata ha ka ba penwai no ya kane ka kubor ka bangi don ya ka bani keren syapang kane ka tim ka balong ka jinget ka khot ka ya wer yang ngayangi kum baong unong ruai syem men sim Tuk mi lenti bangin le eki bakrau na kam ta ublay ba bangin kli lenti ru ya ki kular ki batyang ke ba ublay udon ban ai yang ayangi ladangi don sisa kata ka jinget ka baskem ublay na kam ta ka buram ka jungu amen ngilak poi sya ka bakut jong kane ka jing syakri ka jungi bat ngimla klem da ai kublay ya baro kinoi syem benta kata nadu kinong yalam ya ke jing ruai penrehem mensim ki basyem benta ka bapuli na ka ktin ka jong ublay ka jing duai bat kum juru hakaba sam ya ka kubor na ka ktin ka jong ublay to ublay ka jing suk un kurku ya ki benta baro ki bangidon ya ka ban pendep hakane ka por ban ngenget skem kan dalong sisa ka jing kurku yang ngayangi bat ya baro ki badon ni kaban sngap pat sya skor lingba kane ka program
Nginya penwai no ya kane ka jing syakri ka jongi da ka bangiar wai da ka tu ka jing ruai ka ba lai spa khandai pen riu bat lai spa nyo pusau ngin tur ngin om syap ting usim usyap rang kading bat ka ngin om sya bakin khang pan sngiat bat burom bat nong nginya yo ubat unong bishar halendet ulo tungin yawai atrai ba ublei kaburom ka jungu nga aishame namar ka jungron kat ka jong me lingba kaneka por ki kabangidan ya kaban syakri ngi aingu namar ka jungron kat ka jong me nadu ka basdang hadu ka bawai no jongka ngenget skem ablei bi baling ba kaneka jing syakri ka barit ka jongi ngindamat sibun ki jingkerku bat ka jing penthamai bor lingba kaneka por kabangidan ya kaban syakri kaban ai ka bor yang ngayangi bahabangidon ya kaban ya ling bakan ka perthai kabadap de kijing kabadap de kijing pang kabadap de kijing jinjar nginla abre bi klem da kertiang din bangindon ya kata ka jinget ka baskem hame batang hamehi bad de habangile kumne nginlong sisa kita kisenran ki ba pensobha ya me ublei batang yamehi
Hakabawai no jong kane ka jing syakri ka jong itu da ai ba ka jing it ba ka jong ublay ka jing ai jong try pa nom jong yu Jesus Christ lem ba ka jing slok ba chiang ka ba pinsat bor jong mensi ba khoi to ai ba kini lai ha we ken da syong dap kra hai lem bat ngi ki ba mani ba yaro bat pendon buram ka kerteng ka ba im ka jong me nadu menta syadu ki bam cukut amen.